Hakapor kabangi ngimi syakmat bani don batai ki Sengbhalang ngimi be tanggawi ki jingmut bagata kalong ban Iakhih ban yeng ban persutho i ki paiba haigbi bat sibun ki jinge ki baka jai beri ko ikelu batru ban Iakhih persya ka sarkar lingba ki jinge ki ba hakirukom ki ba pher ki ba ngile jupunlong bat hakipor ki ba menchwa kani ka jing ngani tho i ka ba ngasngu tho ya le shimet Hakipor ki pemensua, hakapor bangi dang don po Sengbhalang kham tamil di. Ngadi uba isi tamme ka politics. Ngamdu kham don hiru ya kata jing shirham ka bidi ba politics. Hendre onda ki singi ki la yan. Onda ngilalong ki nongelam. Kum ki nongelam juga seng. Ngi sngu thu habang ye kendu ya ka sarkar ka ba kuman ka ba mutlab. Ngi sngu thu batang kum ki nongelam Sengbhalang le se kanum la ban penpoy ngi shanu lani ban pen orong yita ki jing tawa ki jing kawan ka jing suthu ba pleng ka dei be tang hi ka sanima sima ka balaban wengi ki jing lani bangi la mano hak tin we ka pol kal wil lingba jo ka sarkar kadi kata ka ba ketik jingmut bat ban nyap yanga shimet hi shaka limpong jo ka sanima sima bat le se kila ban ki wei pat le se ki ban ka rukom prakhat ka ba kum kata ki ba ki suthu ba tangkum ki Sengbhalang kem la ni ki ba jiet no ye ka sien jam ban king atyar da kalinti jongka king atia namar tawa ki sami ki seng le no ak tu ki por ki baklan ki ba yeng ha kata nungrim ki ba kwa ban shakri ka jabre ba ni so ba ka jingkhot ki jing ka de shagni ka banta te ndrai banong ba ki Sengbhalang hi kendai be ki ka jingking nakam ta unu ngelam ba un pun shaka seng san Pyrthei na thai kata ka no ka ba bakala shibone dei namar kata ka raw ka don kam ka jing start jo pai ba hang ni bo pai ba ude manong ba start ban bisha lagade yanu lagade yanga lani de yanu bo upai ba on pet ken unum long upai ba unum shushim da ka jing sngo mo ka jing sngo shongshit ba wei be kilawan na ka Sengbhalang le se ke de bi tang ma ki ban ni sakma renga ngam i ba ka nungkum ta don shibon ki wei ru ki re rong ba ki samla rong ba ki long kumi wat la kim pat don banta ha ki kam Sengbhalang ndrei ki ba don pat le se ya ka sapan shakri pai ba ki ba non ni ka men sim ban shakri pai ba mo ki bala ban ai ka jing shakri pai ba haka benta jong ka san hima ka san sima mak taban ong badai tang ki bon ka Sengbhalang ken long ki babit le se nganama ban pedeng ya kata rei donru ka jing shisha ni balar ki sama pat ki dei shisha ki beroni ka mensim ka bathang ban shakri hok ya ka jai berkela yo ka lat ban shakri ling ba ka Sengbhalang kalong ka lat ki le se mo bakin yo ban shakri ya ka jai brio balar ki wan sini daga mensim daga jumur khat ka ba khot ka ba subaban beteng ye ka jing shakri pai ba hakani pat ka limpung jong ka sanima ka taru kan dei ka wei hi ka jing mutuan